Kani ketika Batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balwan rasha pi dak orange nisan, lom so po niya fabricate shillong. Review meeting mana bat ka nagaliam jong sarkar hapo kasing ialam jong chief minister jomi ngilarai bu bat ngilai ke instruction syaka health department bakine ki civil hospital ki badon ha ki district Kamtam Tura Shillong Bat Juwan Tura Shillong Juwan namar hakini ki ski hakijing ya bunkam kejing temu kalong ba ngin penlong bagi gitu ki lain di hospital ban treat ya COVID-19 tenrei hadin ba nilayo ya ka detail ke report na dong sedong nilarai ba nilap thang ya ka health department ba ya ki general patient ki nompang ki bayo ya ki jingpang kumbujuyo kini ki lai ki hospital lane ki district hospital kin hap ban pentrekam kumbaju pentrekam nadu kapor mensua kata kamang kuat ban yaitu kemat jumpi nilarai na kaya bersorka ban ngilap thak ka health department ba ya kan normal jing sumat hakini ki civil hospital haki district ki bather kadai ban long kumbajulong ndei ban ong bangin close down no bangin hak no ski private hospital lane ndei ban ong ba nginum trei kamchu in hak no ya kinong pang jumi sekuri kui bat ki jaga te nadu mentakasni mila hak ya ko order syaka health department bahkan snow ba ban play lagi ban sedang biang kerkom trekam ya kajing sumar akini ki hospital lagi ki district hospital ki civil hospitals ki ba repair ki ba don hapo jong pejelam ikla apa away